Phi dei ba ka dei ka jingbakla jong ka ne bakla ki paidbah ba share video na. Te em, nga khlem jot duh katne. Ba ngan shah kem, ngan shah kem, ngan leit bam jadai, nga khlem bam jadai, ngan pynïap la jong ki. Paralok baroh nga kwah ban kren shaphang. Ba da ai kai. Bad kaba bad mem ïoh toi hi ruh ïa nga ngam ïa hap kyrdan hi ruh ba ïa toi bad Mesia. Nga la don mama dkhar ka. Ngam pat ïarap mynno mynno. Trai. Ïa ka jingleh kumba leh ine i kong. Nga don ka proof. Ba mano ba sdang ïa kata ka jingpost video. Bad mano ba leh ïa kine nyngkong nyngshap eh. Ha ka jingshisha nga kwah ban kren ba hashwa ba phin ai FIR ïa ki khynnah samla Khasi, phi dei ban kylli bha shuwa na ki bahaïing. Namar nga tip ba phim dei ki bahaïing. Lada phi dei bahaïing, jingshisha phi dei ban sneng ïa la ka jong ka khun, sneng ïa la ka jong ka kur ka jait. Ïa kata ka jingkren beiñ, kiba bym lah shuh ban shah ïa kata ka jingkren beiñ kren khoh jong ka ïa ngi ki para Khasi. Ngi sah shane sha Bangalore naduh u snem 2012 haduh mynta kine. Ngim pat ju don kat kito ki khynnah kynthei, khynnah shynrang, ba don paralok, ba ïalang samla shane shatai, ba ïaid sniew katno katno ruh. Ym don uwei ruh ba pynpaw, ba thad burom ïa kiwei. Ki barabor ki leh ïa lade bad kin ym ju thad burom ïa kiwei kum ma ka. Te ngan kren ïa phi khyndiat. Haba phi ong ba kiba pyllait video man ka por. Jingshisha ba nga baroh shi katta nga shu sngap. Hynrei mynta nga hap pyllait ba ine i kong im dei i Anisha Tham mo. I dei i kong Sylvia ba dei na thaiñ Pynursla. I ong mynta kane i thok ïa ka shnong. I thok shibun nalor kato ka video ba la dep pan map napoh KSU, napoh ki social media, lyngba ki call, lyngba ka KSU jong kane ka Bangalore Circle. Shano kata ka jingpan map bad kaei ka jingtreikam? Hato ka la treikam kata ka jingpan map jong ka? Peit kito ki video ba la dep. Hato ka leh kumno? Bad mynta hato ka kren biang kumno ïa ngi Khasi? Phi ai ujor pyrshah ban phah kem